Jylla West Bengal u Jagdeep Dhankar ulapin ramjur ya kejingnya Snam Habirbhum district ke Jylla. Dah kebaong bakalong Briew man Briew kala syak thombor bat ka ain ka kanun kala khlem. Habas Sngewsih syakibah yang hasem jong kitu gi belaklat no. Ulat ulaong bah ke Jylla kadon ke dustur ya Snam bat khlem an. Uong ba upang not ya kejingja besyirkhei na kejingle riu klau. Harampur hat ka Birbhum. Ha ka bakiladon kumba prangut ki Briew kila Shah Thang Hadien bikipat bhur kila elek Thang ya ka yeng Hadien ke jing Shah Pyniap jong Nongialam ke Trinamool Congress u Bahadur Sheikh. Kiladon ru kumba khat artli AA ki yeng bala Shah Thang ha kipat bhur ha ka met la sngi uble. Bat ya ki met yap la ingkhong lalap de ki pulit ha ka step sngi hat majai. Ha ka kerwo da ka video bala thep ha Twitter. Ula nyaw ya kini kejingnya Snam bat Thang yeng kum ka besyirkhei bat ula ong bola pan jing tip bnia na Chief Secretary jong ke Jylla. Kani ka kedaw ya kejing pulam ka an ka kanun ha ke Jylla. Kiladon kendai ngut ki MP na West Bengal ki blalet ya kendu yu menteri po yeng ke sarkar pedeng u Amit Shah bat dawa bantu kelar halor kani kejingja. Ketenat po yeng kelapan kaipot na ke sarkar West Bengal halor kejingja Habirbhum. Kalau betha ru iki Jylla ban pintikna ka ba ai jing shngan iki riu pat ba ha ka Jylla ya ki met yap jong ki prangut lalap ha ka step sngi hat majai Hadien bla Shah Thang ki yeng ha ki shnong ki badan Habirbhum ka West Bengal ban persha ya ki jing Shah Pyniap u Nongialam ka Trinamool Congress u Director General of Police DGP ka West Bengal u Malviya ula yathu bekiladan khat wengut ki bla Shah kem halor kani ki jingja hadu menta ya ka ba minta ka step lalap iki met yap jong ki nyongut na ka wei ki yeng kham min shwa lai thu bikiladon shphongut ki belayap ka jingkhen ka ba min shwa ka dei ka ba bakla ki dan prangut ki belayap le thu umaliwa ka jingya khi ki lasdang Hadien belalap ya ka met yap jong u Bahadur Sheikh ha ka la sngi uble ya thu teu he pulit